ka ayom jong ka jing le kemen ki wanra ya ka jing kemen ka jing ij bat ka jing yatli Henry ki laro ban wanra ya ka jing ki batenjo ya ki jing long jongi kanai ka jing tho khana ka de shapang jong ka wei ka kentei samla ka bala angnot ya ka lawe ka ba pharnai ka ba pen kemen ya ka jing kasam Henry haga kalimat jong ka jing klot kala jit ya ka kabala penki ya ka perthei jongka kamat ya ka jing but not but ka jing bankhia jong ka jing khme tim kala phai shauble but kala shem ya ka danti sha ka jing pen im but ka jing karmen tungin skap ya ka ne ka jing thokana nado bastang hadu banakut namar ka ne kala bande ka jing ya thokana ka jing kali jong ka jing im ka jong phi tungin stang ka wei ka khon samla ka shong ha ka wei ka kamera ka badumba ka page shabar na ka jingkhang ka yo i ya ka jing shai ki ba pharnai ka jing lekman shabar ka perthe ki khmat jong ka ki bala terkhong da ki khmat ka perta ya ka jing duai bat ka sur jong ble ka jubab ya ka da ka sur ka bacham able jonga hato medan ngam skau tho shu nang nu ngan stang ngala pen snyu ya ka jinglong jong ka jing im ka jonga ki bahaya ngasam jonga ki shani hanga ki nget ba ngan sawanra ya ka borom ya ki par mentah ngasnyo kumba ngala penjot lot ngala pen pra lot ya ki bar nga don hangne khon jonga nga yai don bat pi sngo kumba phila pat phila pra Henry ngakwa ba pentip ba ka jingmong jongpi kala ban ilam ni pi sha ka jingba utrai ulong hajan kiba la pai donot bat open im ya kiba la pai donot Henry ngalangop atrai ngalangop ha ka jingpen shoy ngala perkhat ba ka dei ka jingit Henry menta ngam skau tho shu ka ka bangade banle nga bat usamla jonga ila tam ya put la cross ya ulan ngila laptop bat menta ngasngo le ran namar kanika pop ka jingpen shoy kadla panlong ka baklan Henry kam batai ya ka ka bapilong kador jongpi kamdu namar ka jing bakla kenmau lada ngipla ya ki pop jonge ulong ubayaine bat ubahok bat unmap yaki pop jongi bat unpun khoj yangi na ke jing bom hok bar ngam tip shu la nga la ne em ban map eladi ka long yeng long sam jonga ka don ya ka jing pho asnyu na ka benta jonga ka jing pho asnyu jong ka jing hawai shong kurim ka badon buram bat ka ba i tenat ka lawe ka basuk Henry menta ngala shet syukur yaki daga balle ya kan ika papa ka long yeng jong pi ka i jepi bat ka jing i ka ailat ya ka jing mam kanei kamde ka jing kut jong ka jing ya tho khana jong pi ngala ban pengkala ya kan ika jing sngo si syaka ka bakham karau bat ngitip ba haki baro ublei utrai nak benta ka jingba jong kita ke ba iyap ya ke ba lakhot kan ba kum ka jing thamu jong Henry kumno ngan ya chekmat trai kumno ngan kendo yaki kumno ngan penbek yaki ki ba ngala penjot sedang da ka jing long hok ka jing sngorit mensim bat ka jing shanya hanga ka jing penkhia kan shimpor Henry hanga ki baro kilong kibala tuan hanga pi baro ki bathaj bat ki bakhia ka jingkit dengan penjathatnya pi ngam kwa banra ya kan ke jingle ran haune usnam ubat thamai ngakwa ban stang ya ka jim ke bathamai Henry ngashep ting ka jingting kalong ka jinglong jombru Henry ka jingej ka job ya ka jingting tu ai ba kani ka khlimat kalong ka khlimat jong ka jingkala shania hanga bat nan
yelap yapi tuklet no yaki kiba manshua wat sakut haki kiba ladem hakmi ngalet yaki kaba thamai kublai shibon trai Henry ngamtip syai ba kanika lawe kan yalam yana Henry ngakaloi ban syania hame ban yaj haka jing syai jomi kata kalong kabangapan kukhun kan mau ka jing ai jonga ka piang yapi phim julong marwe namar ngatip ya ki jing thmu ki bang ngadon nakabenta jompi ki jing thmu ban penroi yapi om ban pensnyu yapi ki jing thmu ban a jingkermen bat kadlawe happy Henry try kumno ki kmi ki pa junga kin pediang yaka kaba ngalale kila syania hanga bat ngala pendekut ya kata jing syania jungki kumno ngan pensngau tho yaki ba kin skau tho yanga ki kmi ki pa jumpi kila ban sngausi Henry ka jing jongki yapi ka kham jeliu ban yaka jing sngausi jongki keren yaki dak hok daga jing skaurit bat ka mensim jong ka jing skausi ai ba kini yoi ya ka jing kwa jong phi ban kala to burom yala ukpa bat yala mi ba un penslam ya karta jome haka kandeu ka jing bat ka jing shisha ka pelilat ya ka jing pen kala Henry hatu kadang bahane emban shongkha lani ban yatho haba iladap ban yat laj ya ulaj haba iladap ban cross ya uta uput ngasngau kumba ngala pensnyu ya ka kaba kentang kajing shongkha kamde tang shapang kajing long janai kadai shapang kajing IT kajing nangroy bat kajing burom yang rengkat kajing yat lengba ya ulaj lani kajing cross ya ulan kamut ba pila penjot lut yaki bar lara pi baro armut pikela kabamut bat wat ya kajing penyajonga ngala pen phai biang yaki kibalanja lagi pop jongpi kilong kibasau han kin sale pat kat kayor kalawe kabadon tenrai ya ka jingit pat ka jingit katang la panlong ka jompi kumno pat shpang ke imlang salang ki breu ken ong ayu shpang jonga pat ka yeng ka sem ka jonga kumno ngan kento ya ki jingkren ki jongki khon jonga ka jingmut jong ka imlang salang kalong ka balangkot Henry ka jingit bat ka jing shisha jonga kilong kiba yaine juno phim long kumba ka perthi ka karan sipang jompi Henry philong manu hakamat jonga hatu menta nga persyang baniyo ya ka jimenjur jong kibriu ne jong uble lada ngadang persyang ban penskau pha ya kibriu ngan omlong usyakri ukres penlit jimut ban ya bat ngan yarap yapi ban ya kendu ya kanu kaban sawan Kublai shibon try ngan syania hame bat ngan lekat kabala ban penbet yaki ngakwa ban ya uni usnem ubat thamai da ka donut kabat thamai bat ka jingkermen ya kalawai try ngaperkhat shipang ka jingkhawai shongkurim baro kishim ya ka jingkhawai shongkurim kum ka ka jingrukhi kabakhrao Henry hato ngidang la bandon kajing khawai shongkurim ka bakhoi wat hadin ki bangilele hato pidala ne eman pediang yangi wat hadin ba ladaban tam ya uput lane ladaban yat lat ya ulan kukhon jonga kajing khawai shongkurim bat kajing khawai kilong tang kajing pen ki bashabar kilong nagamenta kibriu om nagamenta jonga kajimut bashisha jong kajing shongkurim kamde haga jing nyam lane haga jing rukhi Henry
haka jing penia sno bashisha jongki art ki mense kiba la IT ban yai lang haka jing e bat ka jing e namar kata yakaba ublei ula penia sno wan ai ba unu un penya klan ka jing tam jongpi ya ulan kam syamut ba ngamla ban pen phai biang ya ka jing khui haka jing ya sno jongpi lene haka jing ya de jongpi ka jing kala ka bamut ka bashisha bat ka donut ka bawat yanga ka la ban pen kentang ya ka jing de jongpi ka jing shongkha ka ba khui kam de shphang ka jing long janai henry shphang jongki armut ki bala jet ban burom yanga haka jing le jongki ladangi pla yaki pop jongi ulong uba yaine bat uba hok ban map yaki pop jongi bat pen khoi yangi na ke jing pom hok par kamlong ke badan kam bandon ya kata ke jing stang ke bajanai ke bakongsan kalong ke jing shongkha ke banang roy haka jing ij haka jing buram bat ke jing nget kat ba nangmi kiski kadai shapang ka jing yade ka bajrong bat ka bayaine hadu bandakut om ha ka khilimat ki balangkot jong ka jinglong janai bunsin POE ba ki biru ki khawai shongkurim ka jing khawai ka ba dakispa daki hajar daki lak henry kata ka jing ya shongkurim jongki kamne tang sansnyam pidang la baniyo ya ka jing shongkha ka ba penpau ya ka jing IA bat ka jing shisha jonga kublai shibon try ngas ngau tho menta ba ka jing shong kurim kam de shphang ka jing stang ka bajanai henry shphang ka jing burom yame bat ka jing IT ha ka jing I lengba ki baru kata ka bade ko khon jonga to te ya kanong rem jong phi halor jonga bat ka jing shong kurim jong phi kan long ka jing phla ya ka jing pen im bat ka jing I jonga lamda utra utte ya ka ying kinong tre kitre lenoi kam julong ka baslem yanga ban thao ya ka jing itnat na ka deu bertha henry try haka testament ka barim la penrem ya kitu ki ba shongkha shabar upot jong ka jinget ho shongkurim nga la le pop persha yame bat ya ka jing ka sam jonga hatu dang don jingmap yanga khon jonga la ai ya ko hukum jong ka testament ka barim ban pen I ya ka jinglong bru ya ka jing khia jong ka pop bat ka jing don kam ya ka jing pen im hoj ka pop ka don la ka jong ka baino henry ngala pha ila ujung khon jonga ban pendap ya ki hukum bat ban IT ya ka jing ai lengba ujisu ka don ka jing map ya baro ki bakala bamun shisha namar la aya ko hukum lengba Moses ka jing IA bat ka jing shisha kila wan da ujisukris pi pimlong palat ya ka jing isen e jonga om dan pop ka bakrau palat ya ka jing I jonga ban sius pa lada piwan shanga da kadonot ki ba pat bat ki ba ngosi ngan map ya pi lada ngipla ya ki pop jongi ulong uba yaine bat uba hok ban map yangi ya ki pop jongi bat ban pengkhoi yangi na ki jing pom hok bar ka pop jong pi kam batai ya ka e ka babelong ka jing I jonga ka batai tuan menta ngin ya penbet ya ka kam ong utrai lada ki pop jongi ki long ki basaw han kin salepat kat kayor blei shibon trai ngala shepting ba ngala do junom ya ka jing I jome henry menta ngayo I ya ka jing IA jome ka kham khrau ban ya ka jing bakla ki bangale ha ka jing ka jonga hoj khon jonga tu ai ba kan ni kan long ka jing kala pediang ya ka jing map jonga bat ya shakmat ha ka jinget bat ka jing ko ngan yelam ya phi kan ba phi wat ban im ya ka jing im ka baburam yanga namar kata menta om don jing pendram ya kita ki ba ha ukuras jisu
ka kenthe ka pejbiang syabar naga jingkang Henry hagane ka kenti ka khamat jongka ka peni ya ka jingkermen ka khamat jongka ka badap daga khamat phu samberkhe but ka mat ya ka jingsuk hapo jongka manla usnem ka dei ka lanong ka batmai no ya ka jing sngopo ya ka jing sngo leran but ya ka jing bakla pediang ya ki jing kermen ka jing i but ka jing map ka ba nga ai to yai rengkat patna but pin shem ya ka jing suk ka wei ka jing bakla ka dei ka lat banang ban roy bat ban stang thamai kum kane ka samla fila ban jet ban kiu na ka jing sngosi bat ban yai sha ka lawai ka babah ba ngidang rung sha uni usnam obat thamai tongin pediang ya ka jing kerman ka jing mapat ka jing IT ban im da ka jing thumu lada kane ka jing etho khana ka keren ya ka download jopi to ya sno bat ni ha kane ka jing yat lendi jogi hato phila sngo ya ka jing hia jong ka jing bakla ne ka jing kwa ban pen thamai kam julong ka baslem ban phai shoble bat ban stang ya ki bat thamai lada kane ka jing etho khana ka khata ya phi lada kane ka jing etho khana jonga mata ka si ka khata ya ka men sem bat ya ka dono ka jopi ka khata ya ka jing jopi to ya sno bat nga ha kane ka jing ya lendi jonga hapo jong kane ka channel nak menta ban pun bhapat sajisin ya kane ka jai penru ya kane ka imlang salang ka jongi to subscribe ya kane ka channel nak menta kiwe pat ki jing ya tho khana ki ba ai man si bat to ngin yai rengkat ban penbha ya kecil bat lada pinang wan haga sin ke manangkong wanam klet ban subscribe ban haga cukupor ban share ya ganin kubor syaki perlo jepi kenang ba mangkiru kila ban yo ya ke jo ke jingkerku ke ba pila mat lengba jong kene ke video jong am takaski kublai shibun ya ke por jumpi ngin sakan do ipi haga bipat kipor tad hadu ke kepor kublai shibun saja sin nak benta ke burom jong play tongin yo lang amen.